Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka jingleh stunt kaba dang shu jia shen mynta ha Laitumkhrah kam dei shuh ka jingjia kaba dang shu jia, hynrei la jia teng ruh ha u snem 2017, ha kaba ka la don ruh ka jingjia ba sngewsih hadien ka jingduh noh ïa kawei ka mynsiem ba kordor. Kumta ka Dorbar Shnong Pyllun ka Laitumkhrah ka la kyntu ïa ki khun samla ban kiar na kane ka jingleh namar ba ïoh mynsaw ei ki nongleit nongwan. Haba ïakren bad ka Batesi TV, u Bah Andrew A Jyrwa, uba dei u Rangbah Shnong ka Dorbar Shnong Laitumkhrah Pyllun, u la pyntip ba ha u snem 2017 dei ki ar shaka kiba wan ban leh ha Laitumkhrah, bad uwei na pdeng kine la shu duh ei ïa la ka jong ka jingim. Shuh shuh u Bah Andrew la kyntu ïa baroh ki samla ba kin kiar na kum kine ki jingleh stunt, khnang ba kan ym wanrah jingsngewsih ïa ki nongleit nongwan ki bym bna ei ei, bad kumjuh ruh u la bynrap ba kum kine ki jingleh shongshit ka pynthut ruh ïa ki nongshong shnong. Haba ïadei bad ïa kane ka particular case kum kine ki incident, te ka dei ka sien kaba nyngkong kaba kine ki khynnah ki ïa leh ïa kine kiba ngi ong kine ki stunts hapoh da ka kali hapoh ka area jong ka Laitumkhrah. Te hynrei ki don ruh ki por pat ba kine ki kali ki ju pynher kumto napoh ki surok jong ka Laitumkhrah, naduh na Dhankheti area haduh kita ka Fire Brigade area, ki la ju don teng kum kito, tang ba long kito pat ki dei tang ki kali kiba shu pynher stet da la miet da la kynjah ka surok. Te haba ïadei bad kato ka rukom leh stunt kumto te ka dei ka sien kaba nyngkong. Kine ki jingïaleh stunt kumne kaba ïadei bad ki two wheelers pat kam dei shuh ka sien kaba nyngkong. Namar ba ha ki por ba mynshuwa ruh, kam katto katne snem mynshuwa, ha ki 2017, ka la don kum kine ki jingïaleh stunt jong kine ki bikes. Bad ha uto u snem balei nga ong 2017, namar ba ha uto u snem pat ka la don ruh ka jingjia kaba sngewsih, namar ba kine ki khynnah kiba ïaleh stunts kumto ki la ïa mynsaw bad uwei na ki lei i la duh ei la ka jong ka mynsiem ha kato ka jingïapynher jingïaleh stunt jong ki hapoh da ki two wheelers hapoh ka shnong Laitumkhrah. Te hadien kato pat ka jia aïu, na ka por sha ka por ki don hi kine ki, khamtam kine ki two wheelers. Ki two wheelers te ki don bha. Te na ka liang jong ka dorbar shnong ngi la shim khia hi ïa kane namar balei ka dei ka long ka jingpynthut jingpynwit ha itu i por ba la kynjah bha ka surok, ba la khang lut ki dukan, baroh ki business establishments ki la khang, ka por ruh kam dei shuh hi ka por ïu, ka la palat ïa ka por 12 baje shaneng. Te kine ki jingpynsawa jong kine ki khynnah kiba ïa pynher ïa kine ki bikes, ïa kine ki scooties ka jong ki, ka wanrah shisha ka jingthut kaba khraw bha ïa ki nongshong shnong. Namar balei, ha ki por ba lehse ki la ïap ïohthiah, ki kyndit ïa ka jingpynsawa jong kine ki ar shaka. Namar ba kine ki ar shaka ki don da kito ki retrofitted silencers mo, kiba pynsawa bha kito. Te dang ha kine ki sngi nga tharai wat mynne nga tharai hapoh ka media phi dang ïohi hi ba na ka liang ka police department ki la shim khia ïa kine, ki la shim khia shisha ban weng ïa kine, ban eradicate ïa kine ki two wheelers khamtam kiba pyndonkam ïa kine ki jait silencers kiba pynsawa bad pynthut bad pynwit, kiba palat ïa kato ka, ïa kaba ka sorkar ka la buh. Na ka liang jong ka dorbar shnong, kaei kaba ngi la shim ka long ba nyngkong ngi la sdang ka, ngi la don ki complaints kiba ngi la thoh sha ka office jong Deputy Commissioner. Nangta ngi la don ki complaints ba ngi la thoh sha ka office jong SP office, SP City bad traffic, SP traffic. Bad kumjuh ruh ka jingïatreilang bad ka Laitumkhrah PS bad ka Laitumkhrah Traffic Branch ba ngi la ïaleh katba lah hi ba ngin ïa ap bhara, ba ngin ïa ap, ba ngin ïa bat ïa kine ki two wheelers kiba pyndonkam ïa kine ki jait silencers. Te na ka liang ka dorbar shnong ruh, ngi hi na ka liang ka dorbar shnong, ka executive committee bad ki nongshong shnong hi ruh, ngi la don katu ka jingïaid pahara ban ïa check ïa kum kine. Te kaei kaba jia ha kine ki khyndiat sngi kumne, ka la pynwanrah biang kata ka jingpyrkhat ha ka liang jong ka shnong ba ngin donkam ba ngin hap ban ïa pahara, khamtam eh kaba ïadei bad kine ki jingïapynher, jingpynsawa jong kine ki khynnah kiba ïaleh ïa kine ki stunt bapher bapher da ki kali lane da kine ki two wheelers. Te kaei kaba ngi donkam hangne ba ngi la dep ïakren ruh hadien ba la jia ïa kane ka issue, ba ngi la ïakren bad i DC, ba ngi la ïakren bad ka office jong ka SP office, ba ngi donkam ba ka sorkar kan leh shitom noh ban pyndait noh da kine ki CCTV cameras kiba bha, kine ki night vision cameras khamtam. Namar khnang ba ngin dup ïoh ban bud dien, ban bat lane ban kem ïa kino kino ki briew kiba, you know, law breakers mo ong ktien phareng mo, kiba ju leh ïa kine ki kam. Kine ba leh ïa kine ki kam hato ki dei ki khynnah shnong Laitumkhrah ne? Surprisingly, ki khynnah shnong ki jong ngi kiba ju pynher ïa kine ruh ki don hi, ngam lah ba ngan deny ïa kata. Tangba kaei kaba jia pat ha kato ka sien te, ki dei ki khynnah ba na bar shnong. Te ngi kyntu ïa kine ki khynnah ba kim dei ban shim kum ki, ban leh kum kine ki jait kam, ba ka long illegal kine. Hooid, don ki comments kiba pher bapher ba ngi i hapoh ki social media ba shaphang kine ki jingïañiah kine ki ïew jong kine ki ñiah jingïaleh stunts kine kitai. Hynrei hapoh ki surok hi ba jong ki PWD roads hi, bad ki within the areas and boundaries jong ki dorbar shnong bapher bapher hi, hapoh ka jylla hi baroh kawei, kine ki jingrukom leh stunts hi ki long illegal, kim lah da ban leh ïa kine ki jait kam. Ka message hangne na bynta ki samla ka long ba hooid, ngi sngewthuh ïa kata ka jinglong jong ki khynnah samla teng teng ki kwah ba kin, let's say, ba kin pynsngew shabar ïa kata ka jingsngew ka jong ki ba, let's say, ban ïa pynher kali lane ban ïa pynher stunts lane ban ïa leh ki stunts bapher bapher da ki kali lane da ki arshaka, da ki two wheelers. Hynrei hangne ka shu long noh ba ka message kaba long clear ka long ba katba ngi lah hi, ka bha ba ngi restrain na kum kine ki jait kam, namar ba ultimately at the end of the day kane ka long detrimental, ka sniew. Namar balei, lada kam don kano kano ka jingjia kaba sngewsih, namar ba teng kumba ong ïa phi, nga la ai nuksa teng ba ka don ka jingjia kaba sngewsih haduh ba la duh noh ïa ka mynsiem briew ruh. Kaba ar, lada ki don kino kino ki kynja injuries ïa kiba ïaid ba ïeng, ïa ki briew kiba, let's say, kiba ïaid la ki jong ki jingïaid, ki jingleit ki jingwan ki jong ki, ka lah ban wanrah ka jingmynsaw ïa kito ruh kiba long innocent ha kum kine ki jait bynta kiba ki ïakynduh. Bad kaba lai ka long ba kum ki khynnah samla, phi dei ban ïa concentrate ha ki kam kiba dei ban wanrah ïa ka jingbha ha ka imlang ka sahlang. Ym dei ban wanrah kumno kumno ka jing, let's say, ka ban ong, ban pynshong syier ïa kiba ïaid ba ïeng bad kiba pynthut ïa ka jingshongsuk shongshngaiñ jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei.